Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor bang ipiang subhai pi shakimat Khubor mentakajan mir. Kenya phashwa shakimat Khubor naga Jylla. Noi lam jong khon hinyon trip National Awakening Movement uba Thomas Pasa ula penshai ba kajing kenno jong seng halo kajing don kajing thongkam na kerpong iginong tray belasngi haka office main secretariat daga secretariat administration department Nazarat branch kedeling ba kajing lap jong seng na kajubab RTI. Ki pulit ka Juwai Traffic Police ka West Genty Hills hapo ka Jingalam u second in charge ka Juwai Traffic Branch u Sub Inspector H. Sayo ka Penlong ka Jing Tarasi ka Basaw Sngi ki Kali ki pen Ken An hapo uput usam jang ka district kin Khubor ki nong nya thok ashaka ki pamkup ki helmet. U Menteri ka Sarkar Jylla u bakmi ka tanat ka koi ka khya wailat miki Jylla Lapentep baka Sarkar lathong yakikin hon kaban bishar yaki jingdawa lapen sngo degi notray jong ka EMRI 108 kibla dawa baka Sarkar kriben shimti hino halade ban penyat yagan gashlem ajing shakri bakirke haka Jylla. Ka Sarkar Meghalaya kadang thaulat ban pen kelano ya ka policy jong ka medical bond ban pen tikena bagi samna ki blade pule doktor kinwan phai biang ban shakri haga Jylla na kada ka jing duna jong ki doktor bakerpang khamtam hagi jaka sumar ki badan hagi than nong kendang ki pule ka Meghalaya de jing trei lang bat ki pule ka Assam bat ka Haryana ki layok kem ki hindrungun ki bar Jylla ki bam shim pen pau Kerteng ki badan keti haga baluti ya ke pisah na ki ATM haga babon ki Jylla kin Khubor haga jingja badang shen haga Jylla Meghalaya kiri jingyo kem ya kini kisnar nong luti kelong hadin bagi pulit register ya ke case Omyang police station po ki section repair jong ke BNS hadim laja ke jingsha luti pisah na ki ATM jong ke Meghalaya Cooperative Apex Bank Limited Bohirambong branch ke badan Ribhoi district kebelajar haka santri Ïaïong arhajar pusat. Kawai kedur ki keblasa priang stat haka social media kelapin su jer bat kelapin kendet yak bebon ki pat ba hadin bagi kena skul kayok plat im ye we khonlong bla subah ba ide badang syudap kha ye bla tap im hapo ka kendo dagi mik pa ki bla yap no ke jinga teplam. Haga jenik budin ka jongi ye jingja ka bla sapriang haki social media halo ka jinglap ye we khonlong ibla sha tep ha khendo lai thu ba ka kmi ka ba bread ye tu khonlong ke de basa marjan bat ka skul ba di khonlong menta idang don hapdeng ke jingcha sumar lalap ek we ka pla ka bla pensuba badan ubam ya ka bala bo da manore ha ka traffic boot ka sam ku bujupinan kam da ki pulet penyak kali HMES point hak appointment step kelai potri Ïaïong arhajar arpunreu hari ke jing point jaga kin hon bomb squad on the la khenrai kapla la pin ban bla thep tangi ki jan ya ka ba omla satya bantip ke de ke pla jong no kinoi lam jong ka khasi student union shillong mi circle klari banyak kendo yu chairman jong ka Institute of Hotel Management u Dr. Vijay Kumar ban pin sngau ha u ya ke bon ki jerwat ha ke ne ke shlam puli hagisni balang jong ka tayo koi ke khenna ke badang ka sans nam karta kalahap haga thwei ka bagi dang ya kai hakshat we saudong kri khenna ke de ke bana Uttar Pradesh pat ki wan kai shikathain sora kumta haka step jong ka sni pale ka kin hon jong ka search and rescue team klawat ya ga de khenna pat haga por ko IBGAA klayo se ka met jong ka bala pinkit sha CHC sora banle ya ga postmortem ka All Meghalaya Pharmacists Association klakin tu ka tanan ka koi ka khya jong ka Sarkar Jylla bakade ban sngo tho ek jingdawa jong ka seng namar ki pharmacist ru kidi shibenta jong ka tanan ka koi ka khya nor ki doctor bat ki nurse uno aktien jong ka seng usamla Amos John Simle ulaong balada ka Sarkar kam snap ek jingdawa wat hadin blapen sngo nakapor shakapor ka seng kamansi ban shim de ki we pat ki sinjam Kiri upat ba narilom jantia bujim kamai jakpo daga kamti doyong hakis nam bladam kilakin tu ka Sarkar Jylla bakan wat hilat lenti ban wengno ye ka jingkhang ti bat shalan doyong
hadim lakang dakan National Green Tribunal House nem arja khatsau haga Jylla miglaya barokawai. Mentabanya Syeki Khubor ngakari. Ka Election Commission of India ka Shimrai hakas ngipalai halo ka jingdawa jong ka Bharatiya Janata Party pan pinlong ya ka jing thep vote biang haki nyuphnyotli ki bud haki southly ki assembly constituency ha South 24 Parganas district jong ka West Bengal hadim la de pinlong ya ka jing thep vote haka wat ka baar jong ka election. Ka jing poi kinong thep vote na ka benta ka wat ka baar jong ka election ha West Bengal na ka benta ki shispa sa pu artli ki assembly constituency ka blalong hagas ngi balang kalakin jo haduk na pu ar point sa punyo. Ka Trinamool Congress hagas ngi balang kalakin ta ya ki jing ajing khen lupa lani ki exit poll ka pin I ka jing job jong ka Bharatiya Janata Party ha ki election si ka yeng dor ba thaw an jong ka West Bengal da ka bakdo yaki cap ki bladap ha ka bakum kini ki jing khen kimla ban kdo yaki result ka bapaka. Ka jingwat banyak jom ki access my India ka blapin mi ha kas ngi balang klapin pau bah Kerala ka United Democratic Front kan yok bat yola kam senshar ha kan ka kinti ka ban pin kut no ya ka jing senshar jong ka Left Democratic Front. Ka jing tha vote ka pin I ba ka United Democratic Front kan yo hapdeng nyu hupra bat kan dai phot lik seat ha ka yeng dor bar ka badan chis pa saw phongon ki khat. Ka yeng Bishar Supreme Court kala shong Bishar hagas ngi palai ya ka jing karpat blapha du nong ilam ka Congress upawan khera ubatinjo ya ku hukum jong ka yeng Bishar Guwahati High Court ka blakenta ya ka jing pan jamin jong u ka bede bat ka mukut duma bla register case da ki plit ka Assam halo ka jing kenno persha ya ka kurim jo umid rang ba ka Assam u himenta beswa sarma. Ka Sarkar Telangana hagas ngi palai klathung yu Director General of Police Palashong That Ubi Shivadha Reddy kum u State Security Advisor. U Reddy pun salong unong ai jumut ya ka Sarkar hagwede bat katrat pulet ka shong suk shong san ki kamruna ruser ka jing khanglat ya ka jing di pin buat bat kiwe. Ka dorbar kerpang joga yeng dorbar thawan ka Uttar Pradesh kalong hagas ngi palai bani thiretai halo ka Women's Reservation Amendment Bill. Umin jiga Sarkar pedeng ubakmi ka tanat kampo yeng Amit Shah un salet jungo ars ni kinti ya ka ladak keban sedang lado ka sngi palai. Mentaping lapoi Syeki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. U Presiden ka United States Donald Trump ulong bo ulai keren baru Presiden ka Russia Vladimir Putin hakabe day bat ka Ukraine nalo ka jinga keren halo ka Iran hakaba ulai jingmot ban penlong ka jinga keren na baro arliak. Ka Russia kum ka dig badan ka jingkit kli bat kum ka jing pinne ka jinga te asaskular halo ka non proliferation of nuclear weapons kelabut renti ya ka soskular blayate along President ka Russia Vladimir Putin haka jinga keren jong u haka 11 NPT review conference. Ka White House kala kerpat di kiwe kiri bakinya so bat ka kinhun senrap blaylam da ka US ka batmu ban pelaj ya ka jinga lenti jong kit jahat kitmar na ka duriau ba Strait of Hormuz ong kilat Pyrthei Khubor jong ka Amerika. U Presiden Donald Trump ulong ba ka Amerika kadon haklenti ban phak biang ya ki astronaut Shah ubanai da ka pinpau ya ka jingjop hapuak program Artemis jong ka NASA bat hakajuk kapor ulapin kesan ru ya ka jinon kam bekongsan banwat benya shaphang ke jinglong jingman khau hau. U head officer jong ka Pentagon ulong ba ka jinlut jingsep na ka jinghiar thma ka US ya ki Iran la antat bahkan kot hadu arpusan bilion US dollar kat hadu menta namar ka jingale klane baro arab naikanti daki phawa jarngun kinong Iran kilami sha surok panishim benta ka jinga patpa hakalengkari de ka jingkular ban ai ka jing shanya thonoi lam bakli do umoj taba kamane bat ban pen I ka jinga teli hapo kari hawpins kem kinong rim persha ka jing sinshar kari bilat Umaya jong kanong ba New York, uzoran Mamdani ulong, ba unjin dalakin tuyus im Charles pen pai biang, yu mau kodor kuhinur, ya ubalalute deki pareng kribilat hari India. Ka Sarkar jong Donald Trump kelawat ban pen thama ya ka shlam trekam jong ki karkhana ya dari, bat ban pinduna ya ka jing shanya hakinong shon,
Kebaki nong tauan kidang bishar banyak kejing terwa jong kamang tingka kebahek bha kebatmu ban kinti wiki kam shnatir ba kejing penpoi marbam hapo kari. Kijing the nam ding ke Israel ha Kylleng ke Gaza Strip kelakta ba hadu kata-kata ki jaka syong bat ki jaka sa jong ki pat ba nulawa pentot ru ya kelet kawan laong ki noirap jong ka United Nations. Tigi-tigi lagi khubor hakimat kimat mata kacan mit Khubor.